ka jingja ka bau Presiden ka United Democratic Party ba met ba lingdo ulah sya penthut hau Menteri Sarkar ubana kaseng BJP uba san bor sulai kat bau dong a jingkran ha ka jelang kiseng sain perthai jong ka Presidential Parliamentary Committee ka balakhat da ka BJP hi kalapen yatili ya ka UDP nadu kinongkit kam KMLA bat KMDC bakinwan senran da ka ban syong jelang hakamra trikam kabodan haknailan Kuman syukudo kani ke jingja ka de ka por bo lampang ka ying darbar thawani bolong ru Presiden rangba ka United Democratic Party uba met ba lingdo dang a jingkran bat pensngo halo ka jinge ka bai kendu da kiru lom bat kipai ringai kristan bat hakapor ba met ba udang ong ba kum kaseng ngikwa balada pisha jet kum ka Presiden pidei ban pentikna bagi kamsha thambor ki kristan kidei ban numja shu hakaleng kari India Ubasan bor ubalong MLA ka BJP na Sau Silong bat Menteri Sarkar hakata por la yang jaj bat peni bor bat ban halaru ba kimsem ladon kum kita kijingja hakani ke jelang bat habakren sikilat patai ku bor ka UDP kelapan pau ya kejingmam sungutunat bat penrem jor ya kejingle Menteri Sarkar jela ubasan bor sulai hak jelang kiseng sain pertai hak Presidential Parliamentary Committee BJP na kabenta ban pan jingkersan na kiseng sain pertai hak bai dei ba election president kaban selong mentau upnai Habai keren bat kilat patai kubor hadian belawai ke jelang ujalan sekretari ke UDP uloong ba ke parti kadawan na ke BJP bat kumjuru na menteri rang ba ke jela bakin pensitam persya yauni Menteri Sarkar. Akabai de bat ke jingja menindasngi de kemopia tipi nakaliang jong ke Presidential Election Committee jong ke state BJP kelakot ya ke jingelang ya ki political parties jong ke hakni ke jela Meghalaya banyak keren akabai de bat ka jing kershan ya kani ka presidential candidate mo kepada nak state Odisha kepada ru ka tribal di bat hakatu ka meeting menin layadon lang ki union minister layadon lang ki MLA ki nongelam na ki parti bopier jong kani ka jala ka jogi bat nakaliang ka jogi ru layadon lang i presiden jong parti ba met ba lingdo i balong ru ulampang jong ka Meghalaya Legislative Assembly de ka jingwan jong kanika presidential candidate chani ka longban pan ya ka jingkershan aka bai de kanika presidential election ka banlong aka pratarik mo mentau benai de ha ka jingkren na ka liang jong i president jong i ba met ba lingdo Namar ba isim ya kenika kabu moh ban keren hakmat jong kini kinong yalam bat kamtam hakmat jong presidential candidate di la keren bat ila raise ya ki issues bat ki concerns hakabai dei bat ka jela Meghalaya ila keren hakabai dei bat ka jingsha leben dan ki atrocities ki persecution hakabai dei bat ki minorities bat ki Christians Aki cakah di bopier hakanika ri kejongi ila riesru ya ke isu hakabai dei bat ka jing penrung ya kanika ketian kasih haka age schedule kasih and garo haka age schedule ila keren ru hakabai dei bat ka protection and safeguard ya kini ki indigenous people hakanika jela kejongi dekat bai dang keren ya kini ki issues of concern hakabai dei bat kanika jela kejongi Kensan nakaliang jong u minister Pak Sanbor Sulai ubadairu u dekot jong kenika MDA government menta ula interrupt ya kenika jingkren nakaliang jong u presiden jongi ubalong ru ulampang jong ke yang dorbar but kedia ke jing le nakaliang jong u Ba Sanbor Sulai ubadai honorable minister kalong ke kebam melaban pedang bat nakaliang jongi kum ke parti hadian mengi ya kini ke media reports hadian mengi ke media reports ke baca menin ni pen pau ya ke jing sosi ke bakrau halu kata-kata bat ni pen remjur ya kani ke unparliamentary unruly behavior jong uni legislator ubadai ru minister hakane ke MDA government de nakaliang ke jongi mentakaski kumki nongelam jong parti ila syong hakane ke jingelang ke bakerki bat ngila penpau ya ka jing sngau nakaliang jongi
ban ipin remjur ya kani ke jingja men keski hakaba minister Mbak Sanbor Shulai interrupt ya kani ke jingkren hakapor ba president jungi ulang keren hakabede bagi isu sebeper di ngi nakaliang jong ke parti ngi penram jur ya kani but ngi kwa ban ong hakmat jong president jong ka BJP but ka BJP hiru kum ka parti ba kide ban take action halor kani ke jingja but hakju ka poru ngi kwa ban ong yo leader jong ka MDA mo Sri Conrad Sangma ba nakaliang ka jong uru ba take appropriate action hakabai dei but ka unparliamentary uncivil but ka unruly behavior jong iba Sanbor Shulai nasudan tang kumta banong nakaliang ka por but nakaliang ka jongi ngi pen remjur ya kaneka jingkren but kamtam lele aka jingidon lang jong presidential candidate aka jingidon lang jong union minister aka jingidon lang jong ki nongelam laki parti ki boper dia kaneka la ta jurba ya ka burom ndai tang ya ka parti ki jongi ndai ya ka state ki brokawai but ya ka sarkar ki ru brokawai ngani tu ya pi ka long very serious to walada I led shakani ka jingelang ru kum ta nong shakhot ngau phamo as a guest namar ko mangloong mane ke invitation kawan na kanika presidential election committee jong ka BJP ban pan ya kata ka jingkershan mo nagi MLA kanika state ke jongi te haka jingkren ke jongi kat ba idang ris kini ki concern namar isim ya kanika lat mo ban keren khmat presidential candidate hakabai dei bat ki issues beper jong state kumangla keren mata hakabai dei bat kini ki kajing sha leben jong ki minorities ki atrocities hakabai dei bat ki kristan bat kumta terter bat piken mau haki por ki bala letru nakaliang jong kini ka Christian forum mo hakani ka jelaru ki lakren bersha ha he hakabai dei bakane tingi susi ba balai kami pade hakani ka por ka bamentah ke te ya ka ILP ru ilakren ya kani ka jing penrung ya ka tian khasi bat garu ki schedule ru ilakren tikini issues ki ba khya bha ki ba ki long ki ba kongsan bha jong kani ka state ke jongi te ni perkhat ba I president namar ba shim ba ni presidential candidate namar ba ide tribal she belongs to the tribal community mo te isim ya kenika lat kalentikan ban skoken nang ba nakaliang jong I presidential candidate la shain la yo I ka jingjob ru in respond kan positively ya kiniki concerns la raise nakaliang jong I president jong ngelang mo ka BJP ka bakot ya kenika jingelang but kiniki balet chaka jingelang ki datang ki invitees ki guests mo te mentah haba pilet chaka jingelang jong kawai ka tenhuan ka bala khot kerpang yang ni ka jingelang na let pada syakatu ka jingelang ki insult pada mo ya kitu ki bakren ka tu ka jingelang te kalong ke bamla ban pediang kan mo bang imla ban pediang kan ngi kwa ban ong ya ka BJP mo namar ka BJP ka khot ya kan ni bahkan take action halor the khot joki mo wadi minister wadi MLA but ngi kwa ban skongru ya kan ni sha leader jong ke MDA Conrad Sangma mo ba nakaliang jong uru ba take appropriate action